Menteri rang badu jong kari Pakistan kata Shehbaz Sharif ulap penpau ya kamat bakya bah halor jong ka Indus Water Treaty. Haka jingelang haka sngiswa jong ka sngilanyo jong ka Pakistan. Haka ba ulam maham ya kari India halor ka jingyai khang ka India ban pentuit ya ka Indus Water syakari Pakistan. Ka India kala pensange ya ka Indus Water haus nyam baladep hadin ka jing thombor jong ki leno ha Jammu and Kashmir ha Pahalgam ka balashim ya arpuringut ki mensimbrio. Sharif ulong baka Pakistan ka kwa ya ka jingsuk om ya katma handai ulamaham ba ya ka jingkwa jong ka jingsuk om dei banyo kum ka jingtolot man ka shidrop jong ka kamdei ha ulany ubasau jongi laong Sharif kani kalong katkum bala penmi daka Associated Press. Ulamaham baka Pakistan kan sa jubab lada ka India kan dangyai penjelan ya ka jingkhang jongka daka babenra bakano ka jingma ya ka jingsensar jongka Pakistan kan wanra ya ka jingkentho ka bajur daka bakado ya ka jingya kan at ka pasausngi hapadeng ka India bat ka Pakistan ha ubnai me jong usnem arjar arpusan. Ka office jong menteri rang badu jong ka Pakistan ka ong ba Sharif ulab batai ya ka India kum ka nongshun jong ka jingsuk halor karai jong ka New Delhi ban pensang eno ya ka Indus Water Treaty. UPMO ulong ba menteri rang badu ulakren syai bahkan omdon ka jingya penbet halor kamat bat ulamaham baka Pakistan kan saai daka jubab kabat tenge lada ka India kamwan syakalanti kabadai. Kijingya keren bak hadu jong Sharif kiwan hapreng ka jingya kenat ka badang yapteng halor kani ka jingya te kular kabalarim daki pausnem kabala penyaso daka wolbang kabadai pej ya ka jingya sam ya ki nakawa Indus system hapreng ka India bat ka Pakistan. Karai jong ka India ban pensange ya kani ka jingya te kular kalawan tang hadin baka jingsha thombor ha Pahalgam haka arpu artarik ubnai April jong usnem arjar arpusan. Hadin katay ka jingsha thombor ka Cabinet Committee on Security kabalaya kendu haka arpu laitarik ubnai April arjar arpusan. Hadin katay ka India kala penbena baka dang pensange ya ka jingyate kular jong ki Indus. Ka New Delhi kalong baki jinglong jingman haka balaya kren ya ka jingyate kular kila kala tenrai. Ka India kala pen skem bakatay ka jingyate kamla syuk bantrekam hakadur kabamenta batkan sakut hadu baka Pakistan da kabala ban ngai bat bomla ban penkela kan penkut no ya ka jingkersan jongka ya ki kamle no bayat lengba ki kaput. Menteri rang badu kari India kata Narendra Modi ulaya daru ya katay karai da kabaong ka bat kesnam kimla ban yat lang ka sorkar kala batay ya ka jing pensange ya katay ka jingete kum shibenta jong kilat kilenti kibalashim kum ka jing penrem ya ka jing sya thombor ha Pahalgam. Hadin ka jing sya thombor ka bashar kai ha Pahalgam ka India bat ka Pakistan kila penlong da ka jingya ther ka ba markliang da ki misal kidron bat ki wei ki jingya siat haswa ba ka jing sange thma kan sange no hapdeng ki spai na baro arliang mamla haki saus ngi lenter.